Ha kane ka video kaba mynta nga kwah ban wanrah shaphang ka jingbatai ïa ka jingmut ka kyntien Khasi jong ngi. Bunsien bunsien lehse phi ïohsngew ïa ka kyntien paidbhur ha ki jingïalang ne ha kino kino ki rynsan paidbah. Hato kane ka kyntien ka long kaba dei ban ong ïa ki paidbah da ka kyntien paidbhur? Hato kane ka kyrteng ka biang ban khot ïa ngi ki paidbah? Hato ka mut aïu? Kumta nga kwah ban wanrah lyngkot, hato ka biang ne em kane ka kyntien lada yn pyndonkam ban khot ïa ki paidbah? Ki don saw tylli ki jingmut ha ka kyntien Khasi kiba dei shaphang ka jingkhot kyrteng ïa ki paidbah. Kaba nyngkong eh ka dei ka kyrteng ki paidbah kaba ju khot bad pyndonkam barabor. Kaba ar ka kyrteng paidlang. Kaba lai ka dei paidkar. Kaba saw ka dei paidbhur. Na kine baroh saw tylli ka don ka jingïapher kawei ïa kawei ka jingmut. To ngin ïa peit lyngkot khyndiat ïa kine ki saw tylli ki jingmut jong kane ka kyntien kaba ngan wanrah ha kane ka video. Kaba nyngkong eh ka dei ka kyntien paidbah. Ka mut aïu kane ka kyrteng lane ka kyntien paidbah? Katkum ka jingmut pura ka dei kata kaba kyntien kaba ki briew ki ïalum lang ha kawei ka jaka na ka bynta kano kano ka jingïalang ne kano kano ka jingjia, bad da kata ka jingïalum lang jong ki briew ha kajuh ka lympung ne ka jaka ka sa pynlong ban ïoh ïa ka kyrteng ne ïa kata ka kyntien ban khot paidbah. Kaba ar pat ka kyntien paidlang. Kane pat ka thew ïa ki briew kiba na kano kano ka kynhun balang kiba ïalum lang shi jaka na ka bynta kano kano ka jingthmu kaba ki ki dei ban leh. Bad ïa ka jingïalum lang ha ka jingïaseng kynmaw ym ju khot satia u paidbah, la khot u paidlang. Nga ngeit phi shait ïohsngew ïa ka kyntien kaba ong ki paidlang jong U Blei, ym ki paidbah jong U Blei. Sa kawei pat ka long ka kyntien paidkar. Kane pat ka kyntien ka thew ïa ki briew kiba bun balang, tang ba ki dei ki briew ki bym don kano kano ka kyrdan, ki bym don kano kano ka nam. Ïa kum kita ki briew kiba ïalum lang la khot u paidkar. Bad kaba saw bad kaba khatduh kaba kham sngewma ka dei paidbhur. Kane ka dei ka jingkhot kaba sngewkynsha bad kaba sngewñion beiñ bha ïa ki paidbah lada yn khot da kane ka kyntien. Namar ka jingmut jong ka kyntien paidbhur ka thew ïa ki briew kiba dang dum, kiba dang sahdien, kiba dang leh kulmar. Bad kane ka kyrteng lane kane ka kyntien ka long kaba sngewrem bha ban khot lane ban shah khot hano re hano, lane ba ngin khot kulmar ïano re ïano. Te kumta kane ka kyntien paidbhur ka dei ban long ntad ban khot ïa ki paidbah, namar paidbhur ki dei ki briew kiba kumta, kiba dang don ha ka jingsahdien bad ka jingdum ka dang synshar ïa ki. Bad lada ngi phai kham bniah lei lei, kane ka kyntien paidbhur ka dei ka kyntien ba la pynïasoh lang bad ka kyntien bhur. Bhur kaba mut ha ka ktien Khasi ka dei ka jingpang. Kata ka jingpang kaba mih tyrtho kaba lieh na ka shyntur bad ka dei ruh ka jingpang kaba leh kulmar lane kumba shong ksuid. Namar haba khie bhur ka dei ka jingleh kulmar ba i kynsha aïu re aïu, bym tip briew ei ei. Bad ka don ka por wat ki mrad ki khie bhur, bad ka don ruh ka por wat u briew u khie bhur. Kane ka long ka jingpynshai kaba lyngkot. Kumta ban khot hi ïa ki paidbah da ki paidbhur ka la dei ban kham ntad ha kano kano ka jingïalang. Namar balei? Ba kane ka kyntien nga sngew ba ka khia bad ka sngewshon ïa ka jingmut. Namar balei? Ba ka dei ka kyntien kaba sngewkynsha ban pyndonkam. Kane ka long ka jingbatai lyngkot, khublei shibun.